Ngayang hang ni nagabanta ka Balang Presbyterian Mawroh ngapriang sumhai pi baro ki bangeit jong ka Balang kiwei pat ki bangeit na kiwei pat ki Balang ki badon bat ngi na katayo takayo na kapor mengenyo man sekri lang U Blei hakan kaporu ho nyipriang sumha kerpang ya ki bangeit jongi perok jongi ki badon bawan na ka Balang Presbyterian umpling bat pokse kibayashim kibat bahing asam jong phiro kibanashim menta bat ngi hang ngapor ka jing sakriya U Blei abang sio sngo ya ka khubor lang ba ka jing ruai kerpang ka jong phi ka Blei shibun U Blei dorkat bat phi khamtam U Blei dorkat bat ngi ki permengai baro ki perlok ki perjoru ki bala ban yo I ban yo sngo Bani snok tilang bat ngi laman kapor kajing mani kajing sakring U Blei lang ba ka YouTube channel jong ka Balang nyai ku Blei pilang baro ki badon hapo kaying ka jong Blei bat kiwei ru hagerteng U Trai bat unong penimngi Jesus Christ nongkren preng jing kapor di pastor jong hi I Rev Lyndan Syiem pastor nak bentak Balang ngapen pau jing sngongu sngoburom bafilalong balakloy Kelak banong ever ready. Ban sim ya ke banta. Ban psa yang gigi kun jong ke Balang. Lang ba ke mana ketin Blei. Ke kubo ni ketingga jong Blei. So ke jing dua yang long Blei saya ban dorkat bat pi. Ke kubor pilapan krek. Bat kam tamu Blei dorkat bat ngi. Ki ban yo sngau ke ban yo sngap. Ya ke kubor ke ketingga jong Blei. Lang ba jong phi sakri bako do jong Blei lor kat bat phi bat ngiru Blei undor kat bat kebenta ke basa jong ke jing sakri Blei hang ke por Blei ndak benta ke borom jung amen bat ngai ti ya ke por badangsa ai pesor ban yalam ya ke Jingiaseng hoi ban psa ngi da ke kubur ke ting ke jong Blei hadu ba panwaru ya ke ni ke Jingiaseng ke Blei shibun Kembali syubun, yaitu teman besan Dr. Ola Mari, belong Vice Chairman Jaga Balang, nagabantagi kintian pediang U Blei Un kyrkhu yang ilang baro, ini pendam ke jing duai. U Blei buk pau jangi bahabeneng, iwan ban mani ban syakri, ban pendan buram ke kerteng ke bakhoi ke jangme, iduai ngi kerpat ko trai, mendon dekat bat ngi, hagi jing ruai, ke jing puli nak tien jangme, hagi jing duai, hagi jing besan nak tien ke jangme, hagi jing syashkor ke jing ruai kerpang, hagi jing ai ke jing skakam ke jangme, hagi benta baro long ke buram ya ke kerteng ke jangme, bat ai ke jing kyrkhu halo jangi, ngipan ngidem ngingok ngipediang, hau Jesus Christ ngiduai, amen. Ngini ruai ke jing ruai ke balai, bakhoj, bakrau bor ablei, dang step perngap kenrat ngiriwai ngo yeme, bakhoj, klan badap jisnei, laingut batang wei, long U Trai bane ke jing ruai ke balai bakrau bor ablei ang step perngap kenrat ngiriwai ngo yame bakut lan badap jing isnei laingot batang wei long U Trai banem bakut reu kot kiaro paroki ban snyak sia kilot ban ngo yame erobat kisera kimane dambaro yame bachena
iyame umlah bakintan mamili bakun yaro kau bojing ijing khot kami bakut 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 akrau bor amlay bertai boneng baro kiken tiu nam yame bakut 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 lan badak jing isnay laingot batang way long U Trai banen Ka phang pedeng jong khubor ka bangin se osngau shibit ka long kane ka jingioh Ribaibal bat ka jingkhot yo Isaya ka jingioh Ribaibal bat ka jingkhot yo Isaya bat ka nongrim na ka khtin U Blei ka long na ka kitab unong itu lupa Isaya ka lenong ka bahan riu kidkhot iwe hadu pra Isaya handriu iwe hadu pra hakasnem baus usaya ulayap ngalayo I U Trai bau da syong halor ka khet bajrong bat balapen kentiu bat ka jan shempiar jong U kalapendap ya ka temple ki seraf kila yeng haneng jong U uwei uladon henriu teli ki thap niang daki arteli utap laga khmat daki arteli ru utap laki kejat bat daki arteli uher te uwei ula perta hawei pat bat ula ong ubakhuj utrai kipat ka khendau baro kadap da ka buram jang U ki nongrem jang ka kherdop kila winru naga jing sawa uta ubaperta bat ya ka yeng la pendap da ka tedem ti ngala ong kor dit yanga namar ngalayap namar nga ubriu ubat tengit kirimiang sentur bat nga syong hapedeng upat lang bat tengit kirimiang sentur nabaki khmat jonga kilayo I yaus im utrai kipat ti uwei na kita kiseraf ula her syanga badur nga barhem hagakti jong U bat ula shim dakanap nagaduan bat ula kta ya ka sentur jonga da U ula ongru hakmi kani kalakta ikarmiang sentur jongme ti yaga jingbom hok jongme la weng no bat yaga pop jongme la pen khot no ti ngalayo sngo yaga jing sawa U Trai bau ong ngan pha yano badu ei uban let nakabenta jongi ti ngala ong nga hangni to pha yanga to U Blei Un kyrkhu ya ka jing puli bat ka jing sha skor ka jongi ya ka htien ba khoi jong U ngini pendam ka jing duai au blei bo pau jongi ba beneng ngi ai ngo eme ba mela ai ngi ya ka ni ka por ban mani ban shakri eme ha ka ni ka yeng ka ba khoi ka ba kentang ka jong me ngi ai ngo eme ko trai ba mela pendap pen biang ya ki jing don kam ki jongi ki ba man laga sngi mela ai ngi ya ka kup ka sem mela ai ngi ya ka yeng ka sem haka bangila ban shong ban sa mela kyrkhu ya ki kam ki khti ki jangi bangila ban yo ya ka kamai ka ji ban pendap pen biang ya la de bat ban besaja ya ki khon ki khti ki jangi ngi ai ngo ba mela kyrkhu ru ya ki khon ki khti ki jangi hagi jing puli ki jangki bat nagabenta ki bala he ki bala san ki kam ki jing trei ki jangki mela ai bekin poe ka jing tho shong kurim kin don la ka jong ka long yeng long sem bat mela kyrkhu ya ki pateng ki bahadien ru ngidap da ka jing songo ko try kan rat na ka benta ki jing kyrkhu ki bakin jado hagi jing im ki jangi
kam tam ngi aingo nagabenta ki jingkhu ki ba kenjaman sim ki ba memela aingi bangin itu yo Jesus Christ kumundong penem bangin IT ala di ho Jesus kumulang knya ubalayap ya pli nagabenta ki pop ki jangi halor ka ding na kalbari ubaga snam ka jangu kalong ka jing sat par ya ki pop ki jangi i aingo eme ko trai bangilong ki khot jang ka Balang Mawroh ka bala ban syakri eme hagi benta ki ba per bat nagabenta ki wei pat ki para bangeit ki ba jiwan Jingiaseng bat ngi na ko wei ka tayo sa ko wei ka tayo ngi aingo ba ki long ki khot hapo ka balang ka ba ki don ko trai ka balong ka jing kedup ya ki bat ngi aingo nagabenta ka jing sngi U Trai ru habaki wan Jingiaseng bat ngi hang nia Mawroh na ka por sa ka por kyrkhu kerhai ngi ko trai kan rat habaro ki benta jong ka jing im iso komendo ko trai kumbala pediang itemen besan vice chairman yagi para bangit nakabalang pokse bat nakabalang umpling kibayawan ban ai ke jing ruai kerpang ha pedeng jengi ha gani ko pono pais ngi rengkat ki ba yeng ki ba senrani ki ban pensngan ye ki bat ban lo ke jing sngan nakabenta jengi ru i duai ngi kerpat men kyrkhu ye ki bat ke jing syakri ka ba ki don ban ai bat ai begin so thu e ke jing long shipara ha U Trai balang idon kerteng hang nuru kani ke ka balang ke jangi idon ka wei ke jinget wei U Trai ka wei ke jing pen baptis ka wei ke jing kermen jaga jing imbam jukot ida duai bemen ai ngi ke jing long shipara ka jing ka jing kit ka jing ba ka jing kershan i wei ko trai i duai na ka benta ki para banget ki baya pangai shitam ngi kerpat ka jing pen khia ka jong me halor jong ki don ki bathia ha yeng ki don ki bathia hospital ngi kerpat ba memen jngo hagarukam ko ba phla bakin yo ma de ka jing pen khia ko trai kyrkhu ka yeng ka sem kershan bor ma me ki bat kyrkhu ngi kum ka balang ngin la ban kner ki kti jo ka jing arab ka jing selok ba ka jing duai na ka benta jong ki ngi duai ko trai karat na ka benta ki ba ye kendo ki jing ha ka yeng ka sem ki ba ye kendo ki ding pengkiang ka jing em ka jong ki ngi kerpat ba memen isnei men kershan bor bat memen pelat ki ko trai da ka bor ka jong me ngi duai na ka benta ki to ki para bangit ki bala jangai no na ka yeng ka jong me bat ki bambang shu ban ya selok lang ban syakri me ko trai ngi kerpat men kta men kren ko mi kita ba kinum jangai shu na me nre bikin wan phai pat menen jan me ko trai me i ya ka mat jing duai ngila duai na ka benta ki to ki balangop ki jing di ki ba pen buat trai ki dante kum kita ngi duai na ka benta jong ki yeng ka sem jong ki ka duai na ka benta jong ki kme ki pa ki ot ki nam hakmat jong me pe isne so ko trai ai ka jing pelat ka bada ko bor ka jong men sim khoj bagin lat ni ki jing te jing khom bat ki jing kerni ki ba bon jat ki ba bon rukom kyrkhu ko trai ki jing syakri jo ka balang ka jangi hapo ka jing hapo upod usam jong ka ni ka snong ka jangi shabaru kyrkhu bagin la ban kner ki para bangit ban walam ya ka jing pen ka jing sngo jan bat ka jing trai lang na ka benta ka kam ka jong me kyrkhu ya ka jing seng thai ka jing seng samlai ka jing seng kana kyrkhu ya ka school pen pau kyrkhu ya ka bible study nginang la ban ya chaprang kyrkhu ya ka jing seng yeng ko trai Antaga ngingin yo ban pleno baro lightly ki Jingiaseng yeng mela panroy yengi naga jingdon artli ki Jingiaseng yeng shagi lightly kyrkhu ko trai ki badi ginongkit kam jogi ki Jingiaseng yeng ai ki para banget kin don kamen sim ke jingkit kle ban be Jingiaseng yeng ban pensngan para banget ban ai ke jing syakri ka koridor me trai ngi duai ru naga benta ki lang kamishan joga balang ngi so kemen bangilala ban sedang ki lang kamishan hang the hakha umrin kumbang ilayo ega jingpen bena now secretary joka balang bat kumbang ilayo I kino hikai badi head teacher bakila tre ka kam ge jong me kyrkhu ko trai ka ni ka mission kan ya chaprang badi ka badang sa ko da paham jularo khaput megalaya assam ngira kerpat ba memen kyrkhu ngin la ban peniat chaprang ka ni ka mission mela khot ngi ban yalap ka kerteng ka jong me ko trai jisu yarap ngi kum ka balang begin pendep ya ka ni ka benta oh jaga mission jaga Jingiaseng thai ro etang share kala roi shisha ko trangi dap daga jing songo kimen sim kilewan ban persang long kristan kilewan ban long
hagi Jingiaseng jongi ngida kerpat men kyrkhu ki to ginohikai ki ba e jongi ba iba trei school kin la ban long kinong kitins em jong Jesus Christ hang to etang share ba ki snong gi ba marjan ngida duai ko try nagabenta gi bor balang ki ba shalor ko try ki synod ki jongi ki assembly ki jongi PCI lembat kiwei ki balang ko try ngin la ban ya trei lang ngin la ban ya Bani kershan ibai ban penihat saprang ya kam ke jong me ka ri ke jongi naga benta ki kam jaga jia lapru hagi benta ba pher a Nepal mission sa Assam sa Arunachal bar ki ki jaka i duangi kerpa naga benta ke jala megalaya naga benta ka senshar khadar ban naga benta ki nong senshar kumbaga ktien ke jama ke kentung i duai ko trai yarap bangin la bani trailang naga benta ka bahaka miat jong jala ke jongi nagabenta gari India ko try nagabenta ginong senshar hapring gijing ki bagi Kristan ki kendo ki bagi jaka hapring gijing perking jogi kendon bar hapring gijing te lakam ya gijing long lat lo jogi jing syakri gira kerpat bako bor ke jong mensim bako kan tray ko magi kam ki apostol bakin shlur ban sakhi ke kerteng ke jong Jisu jakat baja long kat balong giduai ko try nagabenta kiwei patro ki balang keleng kani ka perthai bat kiwei kiri bat ki harukom jing senshar ko try bakini baro lakilong ki jong ki brio henreng itip ko try kan rat halendet don mame wa penia ki baro kyrkhu namar kata ba ka gospel en yalap keleng kani ka perthai ba kanum don ka jing ring hiran ya ka jing aish ka kam ka jong me bat ya jing yalap e ka kerteng ka jong me try ngi aingo ye me nam tani ka jing slok lang bangi don ka ni ka por ngi kerpat ko try be men kyrkhu ngi da ka jing don kat ka jong me ba jing syakri ka jong ikan long shisha ka ba pediang ona khmat jong me kyrkhu ko try kan rat ya ki ba don kam ya ka jing tengkuk ya ka jing kendo bat me ko try Jisu ha ka ni ka Jingiaseng le se don mano ki bon rengkat bagi jingkit ki ba khia ai ba kumbau Isaya ula shem Ribaibal kyrkhu shem Ribaibal kumbau Isaya ula IT yala di hame ko Jisu kini rukin IT yala di hame ko Jisu mat kumbau Isaya ulama ya jingkhot ba ula jubab ngahang ni to pha enga le se don manu ka ba me khot se jing syakri ha kanu ko benta ba makirkin laban ong ngahang ni to pha enga Terangi aingu ime nagabenta kani ka jing selok lang ka ba me aingi shim ka buram shaladi ko try ba the ki jing kyrkhu halo jangi maap iki pop ki jangi ki babon i pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong try ba unong penem jangi u Jesus Christ amen Hakani kapor ngin ki jing aingu mahadin blalum jing aingu ngakerpat yai temsal es lingdo manduai pen kentang ya ki jing aingu Tuai, Blei bukpa jengi babne. Kumne trabi ini wan dai nyo ya me ne ka por so no pai so ne si. Nga nyo trabi em lo rakat yangi. Agi jeng em ku jengi trai ka rat. Ado ne ka por bunyi lawan kieu so ka yen ka jami. Ya bunyo bun sakri pun pudon pudon ya me. Ngwan ne ka por trabi ya menyo bersngap ya ketien ke jomi isne undor kat de lau jong sakri trai pastor sakdiat pon sa ay ketien ke jomi kyrkhu i don kat de pukrep krong tu i baro trai bi bangi duai ro trai mendor kat i kendhon ki lawan po kok se pampling kin sa ay ke dua isne don kat de ki trai bi ya ke pukrep ke joki trai kendra ni wan ron ni kapor kom ki bangeit nga yo ki kyrkhu ba mel kyrkhu ki kam ki jam ku jongi ngamra khinda trabi sa kam ku jongi isne kyrkhu pentang ki ai ban long ki ba bit trabi e bakum ka balang kinyo pun ya chi kam ku ba phe trabi e tu dor ka trabi e ki ting em ku jongi ru ho trabi e wani kendo ke jempang ke sistem ke im tangi remim ti no trai kan bendar ka jengi we baro kyrkhu trabi e benon la ban sakri me ka siki por baro na ba kateng Jisu ni pan amen Gipan pa ko jing songo ye temen besan ai borlang one sweat temen san secretary ke balang bala ai jing permada
lembagi ashes ki bala lumi ki jing aingo bari teman besan es lingdo bala penkentang yaki U Blei Un kyrkhu ki jing syakri ki jongpi shigintien ai U Blei ki tu bala pas ki exam matrik ki jing U Blei yaki bahayeng ki bahasem U Blei Un kyrkhu pi ki ba mshemla la dadon U Blei Un dekat ba pinla ban pendapat ba longdong job akawai kapor Takani kapor ini beteng ke jing syakri ke jing U Blei ini ya ruai ke jing ruai ke basispa arpau hadin baladep ke jing ruai nganum khot shu ndringa kerpat ba dalapoi ke koros ke bakhatdu kini ke laingot ki ba laiwan kerpang ban ai ke jing ruai kerpang kin soba ban yeng bat ban sashimila ke jong ke benta I Mr. One Kit Kupar Tensong I Mrs. Ibahun Shisha Tensong I Mr. Meban Aibok Bla kerpat ipi bapin sobha bansa wan bat bansa ai yaki arteli ki jing roi kerpang ki ba phila pankre bat nginget bakin long ke jing kyrkhu naga benta jongi kini kumbala ong ki wan rengkat ki ba hieng bahasem ki adona kitu ki arteli ki balang bokse bat umpling te U Blei Un kyrkhu yapi ke jing syakri ke jompi to pha ba me ya Lyndan Syiem badawa jisu hi ke jing tre jong u kum kading apha ya u shengi ke jing ruai ke basis pa arpau rengkat ke chorus Lyndan Syiem badawa jisu hi ka jing tre jong u kum kading apa ya u shangi angel ki roi tu roi ki ra Ipen herla jing sawa U Trai jisu a jingkhang u yeng u ong ala janwan kat kum kagung larga bakor Shabbat on tenaneng ya Lyndan Syiem bakut kabor U Blei ha ngibaseng angel kirai tu roi kira ipen herla jing sawa U Trai jisu a jingkhang u yeng u ong ala janwan kat kum kamon jong me unwan en kendo ya kibril ya kinong yo oneng bantan basyate kin yo angel kirai tu roi kira ipen herla jing sawa U Trai jisu a jingkhang u yeng u ong ala janwan gomba me gula rai bakram on hi yar glory
ngen syari klau angi kadai on poi angel kirai tu roi kira ipen her la jing sawa U Trai Jisu a jingkhang u yang u ong ala janwa Habang kong ay sumanay ngo U Blei Amar kani kapor kabakordor kabang ila ban don lang bat phi kum ka balang hi borok kawai habang iyo ban yeng kum ni nam taman sakhi nam ta ka kerteng ka bakhot ka jong Blei ngai khu Blei we pastor nam ta ila khot sngewbha yangi ya ka bang iyo ban ye shakri lang kani kapor ka jing dwai jungi ka long bo Blei Un kyrkhu phi kum ka balang kyrkhu pastor lam bi yang kasem bat yangi lang baro ka jing rwai bang rwai ni kapor kan don artli ka we ka kantien khasi wa ka we ka pareng Jingwai khasi ke kerteng juga kelong I Rebaibal, but hektin pareng kerteng juga jingwai kelong through the fire. Habaken mau gitu kipor menbau Syiem wan hiar da kabor tang riu baji syai mane ban rai ban yaro bakrau me dei mami kau dam ban klet kisur jing rai kena kisam la kiaro ya U Trai halarem pai kirai sur Blei kabor ba pela kabor ka jing ai Syiem trong akasia ki mani ki dak kishlei da so jing rai batiam ben sim bakut sa shi sin pat to hiar hangi menta kum ski pentikos to legi kam phela Syiem các thằng ki ôm u bên Syiem là ngạt ô bom các lang ki chinh sâu pa keleng kari ai bor sa shi sin tu trei pelangi Ribaibal men Syiem trong akasia ki mani ki dak kishlei da so jing rai batiam ben sim bakut sa shi sit bat tu hiar hangi benta kum si bentikos tu legi kam phela Ribaibal men Syiem trong akasia ki mani ki dak kishlei da so jing rai batiam ben sim bakut
sa shi sin bat tu hier hangi benta kum si bentikos tu legi kampela ben simbakut sa shi sin bat tu hier hangi benta. So many times I've questioned certain circumstances or things I could not understand. Many times in trials, weakness blurs my vision and my frustration gets so out of hand. Oh, and it's then I am reminded I've never been forsaken. I've never had to stand one test alone. As I look at all the victory, the Spirit rises up in me, and it's true the find my weakness is made strong. He never promised that the cross would not get heavy and the hill would not be hard to climb. He never offered our victories without fighting, but he said help would always come in time. Just remember when you're standing in the valley of decisions and the adversary says give in, just hold on. Our Lord will show up and he will take you through the fire again. I know within myself that I will surely perish, but if I trust the mighty hand of God, he'll shield the flames again. He never promised that the cross would not get heavy and the hill would not be hard to climb. He never offered our victories without fighting, but he said help would always come in time. Just remember when you're standing in the valley of decisions and the adversary says give in, just hold on. Our Lord will show up and he will take you through the fire again. So just hold on. Our Lord will show up and he will take you through the fire again. U Blei Un Amen. Ngi penpau ke Jingiaseng Sngi U ke bakrau, ye Mr. Wan Kit ku parten song, i Mrs. Iba Hun Shishatan song, but i Mr. Meban Aibok Bla, ki bala ai ketuka Jing Shakri wa koridor, lingba ki arteli ki Jingruai, U Blei Un kyrkhu ye pi, ye ke Jing Shakri ke jong pi, ye ki yeng ki sem ki jong pi, but ye ngiru lingba ke Jing Shakri ke jong pi, tungin ye tuai. U Blei Bu pau jingibha beneng, ye ingo emeko trai bengile osngau, ye gitu ki artli ki jing ruai, shapang ke jing trai jo ke Ribaibal, bat shapang ke jing trai pela de ke ding ke banalor, ban penrhemingi, ha ke jing shakri ke jing yeme, wat la hateng di ban ya ling ba ke jing e jong ke jing em.
Ngiduai ngida kerpat men kyrkhu ben kren apdeng jangi lingwa ka ktien ka ba em ka jang me da ka bohor ka jang men sim ba khot yu jang me shikin tien ngiduai na ka benta ki ba lapas ki examen matrik ru kala long ka jing kemen ka ba kraw ki kyrkhu ki hagi benta ki badang sa jang ka jing puli kyrkhu ngi kum ka balang hi barok ko bai ko trai ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang how Jesus Christ ngiduai amen. Ki teman besan bae jangi, bagi teman besan Dr. KK Marbanyang, ki khot komiti balang, ki long kemi long kpa parlok samla ki hep ki barit, bat ma piro ki ba kemi bat ki ba yo sngau, link ba ka YouTube channel jong ka balang. Ngai ku blei pi baro aka kerteng ka ba koridor tam, ka jong utrai bat unong pen em jangi u Jesus Christ. Ngadap de ka jing kemen ka ba kraw sa sisin, ban yo ekalat ban besan ka pulpit jong ka balang ka jangi. Ya ka ktien ka ba em ka jong blei kumbala pen sngau ka ba sedang ka phang pedeng jo ka khubor ka long ka jingioh Ribaibal bat ka jingkhot yau Isaya bat ka nongrim ka de gato ka bangala puli menne Isaya lenong ka banriu ki de khot iwei hadu pra ka jingioh Ribaibal bat ka jingkhot yau Isaya lenong banriu ki de khot iwei hadu pra laju nyau da ki riu start Bible bagadai ka jingkhot yau Isaya kabatai ya ka jingkhot ka jau blei ya uni u Isaya ba unlong u prophet unong ya thu lupa bat ka jingkhot yau Isaya kawan hakadur jong ka jingioh Ribaibal ka jong u nagatagadaw kani ka benta nagakhtinu blei Isaya lanong ka banriu kidkhot iwe do pra kani ka juk kapor ka benta ka bahikai phang ka commission bat hagaju ka por ka deiru ka benta ka bahikai shaphang ka Ribaibal bat menta ka sngi ngan kren shaphang ka jingioh Ribaibal bat ka jing mat ya ka jingkhot ka jong ublei menno balaja kini ki baro dei hagasnem baus em usaya ulaklat kata kalong kumbah news pa saupo news pa laipu kendai shuau Chris ndai u Isaya ba uyap hendai usaya usim ba uyap hakata kasnem uyo Ribaibal u Isaya usaya udeus imu ba shipau joga hima ka basyati ka hima Juda habashim kulum udeus im ubabha ula senshar slam bha haga jing ruspa bat ka jing bit jing biang ula senshar sanpu ar teligi snem komus im ngila aban puli ar chronicle kalenong ka pun riu bat ka kitab ka ba ar kis im kalenong ka ba khatsan kidkhot iwe hadu nyeu usaya usdang ban senshar komus samla ubadang khat riu snem karta bat namarba ula senshar sanpu ar teligi snem usenshar hadu bo undaklat undaladap nrupu pra teligi snem uya per na kiwegis im joka hima Israel bat Juda hakaba usaya uyaine skem bat utrai hapok ka jialam ka jau ka hima Juda kalakio ka bor haga spa baraka buram kalesriem kum hakipor jaus im Solomon nakatagadaw kidon ki start Bible kibakhat yau usaya Solomon ubaar namar kata ka jing kraw jong ka jing senshar ka jong usaya ulang unong senshar ubakhlain bha bat ulayada yaka hima Juda naginong shun jong ki Philistia ulayalam ki Israel haki madantma bat ula job yakinong shun jong ki Philistia bat kiwei kiri ki bamarjan uai yakinong Israel ka jing sngaw shngan bat ka jing sngaw shlur habala kyrkhu yaki daginong shun bat utay bun ki jing tay ki bakraw nagabenta ka jing mentoy jong upajba kabala kentiu ya ka rep karyang kabala kentiu ya ka yo ka kot bat kabala kentiu ya ka khai pateng bat kiwei kiri na katagadaw ka kerteng jong usaya kalapau keleng ke pertai hak tu por bat kalapoi wat shadu ki kerdop jong kari Egypt ru
ar chronicle ar pun rio pra hoi kumbalong lang kiwei kibriu kumbalong lang mapi bat manga saya udon lagi jong jing telot ki jing bamla bat ki jing suai rehakan ni ka sermon ginumia keren sapang kita ki jing telot ki jong ki jing bamla ki jong ki jing bambiang jong kumu briu henrengi keren sapang ke ai kebala ja menba ulayap une saya kumno ka jingyap jong saya kalakta ya kahima juda bat kalakta ya ki briu kinong juda saya ude ureu krau jaga ribat ke jat ben riu te kababaro ki ubabaro ki itu ki buram bat ki nyokor ke juda kala shania hau mentala sanpu ar teligi snem kila shania teli telan hau bat kila ai ka dokno jongki shau namar kata ke jingyap jong saya hagartan rupu prasnem kalau ke jingyam briu patba kalau ke jingyam baro shishnong Jerusalem kalau ke jingyam baro shihima Juda bat kensan ki briu kila syapting nagabenta kalawai ke jongki kila syapting mano baniadaya ki naginong shod ki jongki bat namar babaro ki ayam baro ki ajau umat baro ki ud ki nam saya ru mdai saya saya prophet ru mentau don haga jingyam ka jing sngosi saya khuslai nagabenta kalawai badu yu habau pet sa Jerusalem yu ya ka kets ka batli ukmi ha Jerusalem na maru saya udeu nong Jerusalem ukmi siya ka yengs ka yeng pakidulan ukmi siya ka ket ka jongs badu yu baga ket kalong ka batli nagataga daw saya udon kam ya ka waypat ka jito pau jong ka waypat ka ket ka bakam kraw ka ket ka bahalor bat kata ka di ka ket ka jong blay bat kani ka di ka jingioh Ribaibal ka jong saya kani ka di ka jingkhot ya saya sya ka ministry ko mo prophet saya uang ngalayo ya U Trai bauda syong halor ka ket bar ngakwa ban ong ye pi ko ki para bangeit bait jakat baja hagani ka perthei U Blei uyaine aka ket ke jang lada lapan ken ket yanoru hagani ka perthei U Blei te udang syong hang te ka ket habeneng badai U Blei ubasen syar ka perthei bat ka jing penlong baro hateng U Blei de ban wengno ya ka jinglong sngan ka jangi hang nia perthei kanang bangin la ban yu ya tau bolong ka jing sngan jangi hang te habneng kanang bangin mat ya ka jing don rekat ka jang bonangi bapet hapo YouTube ngisania haka kam ka jangi bakan la ban pen biang yangi ngisania haka jingkot ka jingkhia ka jangi ngisania haka bormet jangi ngisania aka pisa ka jangi ngisania haga jing lum ka jangi mentala bon pausnem nengila ban syania hanu pat bagin long ka jing sngan naga benta jangi rejayu lada wengno e kata ka ba ai ka jing sngan ya pi jayu lada wengno e ka kam jong pi lada wengno e ka kot ka khia lada wengno e ka spa ka hajar lada wengno yauta ha uba pi syania ha ka ni ka perthei deha kata kapor bangi song tho mensim jonga wat let shania hagi thala jong perthei henry bangin shania bet tang U Trai uba U Blei ka sam saupun riu ka dekat ka benengkong ka ong U Blei ulong ka jakari bat ka bor jongi ka jingerap bahajan haga jinjar nakabenta jonga shimet kata ka jing do no jeng jing sngan bat ka jing shania teli telan U Blei kalong hakapor bangyo jing shitom sengkai haga snem arajar khatsau haga to kapor ngadang trei kumu pastor hang thia ka kasi jante Christian Fellowship at Delhi syuagata ngalong briu basat ubaklan aingo U Blei kalawan pai biang kata bat ngasngau khlan ya ladi para ka bormen nreinda jia kata ka jing shitom sengkai amku aban batai jerong tang balhap thia
jing tia dagi bon benai haban let ke jing sumar kat hadu ba ngalak perkhat ba nganumla syu ban beteng ya ka kam pastor ngi pastor hab yang bon genta ban keren ka ktien ke U Blei ban penia di Jingiaseng sakramen hagi Jingiaseng ya briu borok yo ban song pastor teman besan ngia ban yeng sa yeng let sahlum jing tep ka kam ka ba yeng ngamla ban yeng ban song rumla la satang ban thia la le kita gi tes bat kadon ke jing do men sim hanga ngong ladang akot ru nganum la so ban syakri komu pastor deha kata kapor banga so thu ya lade baga jing shania jonga boroshi kata kalau nga ka bormet para ka jing klan ka jonga banga sngo banga lae bam don manu bala ban penki yanga nagata ka daw blei ula sya bagan ja ka jing shitom ngam ong penja mau hendre ula sya banja kenang ban kring yanga syajan syau ban hadin kata lai kendu jing ki jing pang lingba ki por ki balaya bat kiwei Henry kata ke jing shem jonga ke snem arajar khat saw arajar khat san kala sandur yang baga jing shania jonga kamlong hau brio lumne hake ake jonga di ke pertain re ke jing shania ke jonga kalong hau trai U Blei lai benai shu beteng ke jing shitom bat ke jing sha sumar Henry ka bakut Aingu U Blei bangalayo biang ke jingkhot ke jingkhia lese donna peding jong piru ki balamat ke jingpang jing shitom ke jing ele ba pila du ke jingkermen pila du mensim pi berkat manu ban ya rap yanga ba de hakata kapor ba pi so tho ba ga de ka bor ke jong Blei ke ba kershane pi haba pi ya ling ba ki jing jong ke jing ling ba ki jing tenjo ba ki jing ele bapi sngau ba don sho manu ba shong ket ha ka ne ka perthai kin mau ba U Blei te udang shong ha ka ket jong u ha beneng ba udang penyat ma u ye ki jing ke jong e ha ba pi mat ye ke jing do no jong ki ba ki ba thon ki jong pi ki ba pila tep ben sim bat pi perkat bangam la sho ban kin mau ba U Blei udang shong ha ka ket jong u hang te ha beneng ba udai ma u ba penyat ye ke jing ke jong pi Ken ma bagi kendu jing hagari bat ke jat ben riu bat hagari India bat ke pertai berok kawai sngo ko magi thma ki jing bena jing thma ki jumai ki nem sniu ki jing ele ki la jur palat ngila du jing kermen henrenga kwa bania tho ye pi bau Blei tu dang shong haga ket ke jong u bat udang penyat ma u ye ki baro ha ke ni ke pertai U Blei utip ya ke ba pi ya lingba baru Blei un yarap pi ban yo lat na kita gi jing jong jing ngine pet ya ke jela megalaya hagi snem khat khandai spa nyo pau ter laong bagi digi sngi ki ba bhatam jong ke jela megalaya ki ayom ksiar jong digi jela jongi dang sngo kemen balayo la ke jong ke hill state kataru daga ji snam Henry daga jingele ka jai hagi snem kat kandai spa prapo ter kila sedang ban pau ki jing ka jing ki haga senshar khadar ka jing bom shong suk haga shnong ka thau ka jingele kawai ka jat ben riu ya kawai ka jat ben riu hagi snem kat kandai spa kandai po ter lanang jur ka ni ka jingele para jat ben riu Bat ka shnong Mawroh ka jongi ha ka to por kendai puar ki riurim ki balawan sa na do to por sa Mawroh piken mau ya ka jing shong ir jong ka shnong ka thau namar ka jile jat ben riu ki curfew ki ban ki jile pat ba bat polis haga snem kat kendai spa kendai pusau ngatrei ko mu reporter na ka benta ka kot khubor ngadang abresol ba na yeng ki sha ban tre ngayu ki baro ki jingele kala pen plet ki khmat jonga baka perthai kamlong ka balui kum banga perkhat henre ki don bon ki jing sniu ki jing ka bangalai ka to ko por ki snem arajar ter ka jing stang jong ka jingele kai khlau ka jing do jong ka jing shania haginong senshar ki jongi bat ka jing hiar ka jong ki baduk ka basitom ka jing ring hiran chong ka ni ka perthai
Hakum kata kapor kawan ka Ribaibal arajan riu. Kila ruai mentan kata ke jing ruai. Bangi ya be shi ke Jingiaseng ya kwa banwan shi ke jing syakri U Blei. Ka Ribaibal pitep ne ham kawan kapor ka ba bhai ka ri ba ke jat ben riu. Bat ka Ribaibal kalalong ka wei ni gidaw. Ka wei ni gidaw ki don shibun ki baipat. Ka balai rap bangi ni olat. Naga jing shongs ear jong snong ka tau bat naga jingele bat ka jing snam hagi snam arjar shi pau ter ngilama ya gani ka jing bam yo kam yo jam ki khon ki kti ki jongi ka jing jellei jong ka kyat ka jing du no ka jing shania ki khon haki kime ki kipa bat ka jing du jong ka jing shania ki kime ki kipa halaki jong ki khon bat ka jing pat ka jing pra jong ki long yeng long sem hagi snam arjar arpau ter wan ka khlam covid beteng kani ka jing bam yo kam yo jam ki khon ki kti mentala jellai ki drugs bat la kerni ki brio om tangi ki drugs henry haga social media bat kiwei bat ngi iru ka jing kala riu pertai jong ka imlang salang ki brio kim bangsho banwan Jingiaseng kadega secularization ka jing kala riu pertai jong ka imlang salang Kejela megalaya jongi menta kala adap sanpulai teligi snem. Ngiyo jela laga jong haga snem kat kendai Spanyo puar. Menta kadega snem arajar arpusan. Sanpulai teligi snem. Ngilayo kat arngot ki chief ministers. Haini por. Sanpulai snem ke India kalai I kat wei ngot ki prime minister. Usaya marway. Usensyare ke juda sanpuar teligi snem. Nagatagadaw kapor bau usaya uyap kajing syong shngan kajang gibriu kala prapom manusyo baniadayengi di ginong syun manu ban sensyarengi hato kuon jong u jotam unlong usim ubabha kumbalalong ukpa jong u hato jotam ula baniadayengi di ginong syun hato kajuda kan yaine kasukasan bat kajing riu spa kita kilong kajing keli hapdeng kani kajing yam jongka chat ben riu bat ka hima hapadeng kajing syap tieng ya kalawai i saya ulayo I ya kajing itu pau jong U Blei uyo ya kani ka Ribaibal hakabuyo I ya U Trai hakaburom ka jong u hang te ket habneng i saya uyo I ya ki angel ya ki balatip kum ki seraf haka Bible kasi ki serapim haka Bible pareng ki badon hang hajan kata ka ket ke jong Blei kini ki seraf kini ki angel ki don riu teli ki tap niang ar ki tap niang ki tap ki kmat ar ki tap niang ki ka ki kejat bad ki ar teli ki tap niang ki her bad wat la kini ki seraf ki long ki bak lempop henry ki dang long hi ki jing tau bat ki snole ran ban penpau yala di hakamat us im jogis im utrai jogi trai u nongbo nong tau u bahak u bakhoi nagatagadaw ki seraf ki ka yala ki kmat bat ki ka yala ki kejat hakamat ka buram ka jong Blei bat kini ki seraf ki la perta uwei ya uwei u bakhoi ulang utrai ki pai bat mangiru kumbarwai ki seraf ngilerwai ke jingwai ke balai ke jingwai ke benengkong balai begini ki angel ki ong ubakoi laisin namar ha ke kentin Hebrew haba pi ong laisin ya kanu kamut ke jingkhia tau jong ke jingmut jong ke taka kentin utrai ulang om tang ubakoi utrai ulang om tang ubakoi utrai ulang ubakoi baraka ketin Hebrew ki ang kadosh kani ka batay ka jinglong khot ka jong Blei ka jinglong khot ka bakentang tam bat nangta kini ki angel ki rwa ki ang ka kendaw baro kadap da ka buram ka jong me ngingim noa te ban yu I ya ka buram ka bapura ka jong Blei ngi yu I tang kendiat ngi yu I liak ya ka buram ka jong Blei henry kini ki seraf kini ki angel habeneng ki yu I dapura ya ka buram ka jong Blei
Henry haka po Ribaibal, haka snem arjan rio, kabama pi ki balasan larang ba, pilamat, bat kini ki samla lut, bat ki heb ki barit, ki shuyo sngau, ngilayo ite ka buram ka jong blay. Ngila mat, ia ka jing don rekat ka jong blay, bat ngila sngau tu ia ka jing long kentang khot, ka jong ka Ribaibal. Ki Jingiaseng jongi, hagitu ki por, ka Jingiaseng, haparyong, ka Ribaibal Conference ka Synod, ka Revival Centenary, jong ka PCI hang tay mayrang, bo na pi balasan larang ba, pia poy ka madan khat saw prang to, pia ya pelun, pia mat ka jing trai pala, ka jong mensimba khot. Ha ka to ka crusade ka bapelong ka Synod, hang ni madan JN Stadium, la tap la shlay ki jaga song ki breu ki layo Ribaibal haga to ko por nga kenmao ngayo banong councilor wat haga tenat Balang Mawroh ru haga to ko por ngampat wan banong pastor pilamat Ribaibal empat don kene ke yeng mani hang ni katu ka yeng mani barim hang ni rum don dai hang ti akper jong isan bilian hang ti katu ka yeng ka basna dagi ding bat ka batap dagi snap lentang dai hang to ba pilamat ya ka Ribaibal bat pitim neem ka buram ka bakraw kalapaw hang katu ka yeng mani shna daga ding snap lentang hang tek perisan bilian bat ngalaban ong ma pe ngala nga bakla ka buram ka bakham kraw ngi i hang te ban ya ka bangilayo i hang ne ngimpat mat Ribaibal hang ne ka balang gajungi kalaitanat kani ka yeng mani la shna baha bat nginang panitanat syu ru kat kum gaji alam ka jong blay Henry ka jing tanat ka bakraw tam kalong ban mat ya ka buram ka jong blay ba ka bor ka jong u bakawan ha bat hang ti ka yeng mani rim kito kibala long kinong paniya kita men besan ki khot committee balang ka to por kito kibala long kinong elam Jingiaseng gentai Jingiaseng samla pilai i ya ka buram dang menin jan miet ngadang keren bat kawei ka bakerteng ka Sheila Cherian kadena Bangalore kadika Kristan kabayo sngau bagaja ka Ribaibal hari khasi jantia jongi kawan hausnem arjan rio kawan rengkat ka video kamera banyo ban record eki borok ki bajia kawan ka Sheila Cherian seora gidang tre seora ketukopor ka interview yangi bat ka ringdur yeki jingjia jong ka Ribaibal pila ban shem haka shalongrevival.com ya kijing record ki jongka syapang ka Ribaibal arjan rio bat ka ong Sheila Cherian menamit by phone by kren ka ong idiban duai pastor Lyndan baki khun ki jongi kini tho ya U Blei om tang jongi pa jonga henry U Blei jonga ngikwa bagi khun jongi kini tho ya U Trai om tang U Trai jongi mei pa jonga henry U Trai jonga badu nong penim jonga ngikwa bakin mat e Ribaibal om ka bai mei pa kia tho khana hakipor menshwa henry ka Ribaibal ka jonga shimet ka jing pen rem ya ka dono jonga da ka bor ka jong u mensim bakhot habau Isaya ulamat ya kani ka Ribaibal kay ke jubab ke jong u kay ke jingong jong u mapi manga haga to ko por Ribaibal habangi i ke jingki ke jong mensim ong i dap da ke jing kemen ngi ruwa ya ro ka to ko jing ruwa shis par po ka bangila ruwa menne ka koros ngilela Lyndan angel ki ruwa turoi kira ki penher la jing sawa utra jisu ha jing kang uyeng ngirwai ketu jing ruai kami ula janwan ngirwai atrai pa Ribaibal ngirwai do no jongala katungi temple jome icon long but kiwei ki jing ruai Isaya pat compare hagapor bo yo amar Ribaibal pitep u ong kumno Isaya ong kordet yanga hapdeng ke jing sham Ribaibal kordet yanga namar ngalayap namar ngau beriu batengit kirmiang sentur bat ngasong apa deng upai lang batengit kirmiang sentur namar kikmat jonga kilayu i yaus iem U Trai kipat U Isaya bu yu i U Trai ka ket jong u ha ka buram ke jong u bara ka jinglong kentang khot ke jong u
Ulas ngau thu ialah ka jong ka jing long pop. Ulas ngau thu kat no ka jing krau ka jong blei, bat kat no ka jing red ria ka jong u. Ki angel kila ban ruai ban perta bakut henreu isayaw ong ki kirmiang sentur jong aki batingit ngamla satya ban ong bakut namar ngatingit kirmiang sentur ban nga im hakapateng benriu ka batingit kirmiang sentur. Uang ru ngalang ubriu bapop ngalayo I yaw blei ba im ngan sayap da kabayap sisyatin ngan sayap. Uisaya udah beriu babaha. Uisaya ulang uway ni gipaya jog imlang salang a Jerusalem. Amla ban keno ke ru ya u. Lade nujor para beriu maphi mangarung ilong kibabiang. Lade tau tarajur hakaba maphi mangakilong mauser. Mau kilo ngia biang. Hare habaya tau habaya nujor ya lade bat ka jinglong khot ka jong blei. Ngisong thu bangilong tangkin dong pop akmat jong blei. Pitip nehem kat ba pinang jan sa ublay, kat ta pinang sa uto iga jinglong pop. Kat ba pinang jan sa ka jinglong khot sa ublay, kat ta nginang sa uto yaladi kibaduna. Kibriu kibalama sisay ka Ribaibal, kimde kibriu kiba sarong, kiba sngaw meng, kiba sngaw kraw, kimde kiba yait panhe sadem, badbanong mga atu babiyang. Kibriu kibalama sisay ka Ribaibal, kibriu kiba penrit ria yaladi. Kibawan da kaman sim chong kajing pan map na ublay kajing luet ka donut bat kajing kerpat isen na ublay kasnem arjan riung ilamat shibon kibarwaya ro ublay nre shibon kiba dem ko siu panduay banong map yang ako try ngalong tang unang pop ubajat ubarem ngalong tang kanong pop kabajat bat kabarem. Abo isayaw sngoto yala di kumni ngiru tengi deban poi sya gani kajing sngoto ba ngalong unang pop ba ngalong kanong pop ban ngidon kam kajing site kabadagas nam kajong Jisu ngia duai Jingiaseng duai Ribaibal manu benai lasai kala sngi U Blei kabanengkong jong benai ngindon kajing duai Ribaibal ngidon Jingiaseng yalap ngi duai nam taga Ribaibal pitip neem ka Ribaibal ka sedang daga doknot ka baluet bat ka mensim ka basngaw rit yalade u isayaru u sngaw thu yalade ulong unong pop bat deha ka taga por ba uway nigi seraf ula shimi urngaw barhem nagaduan baru lakta ikirmiang sentur jong isaya kaket kadi ka jong ublay kaduan kadi nagabenta jong I ban ma bigi pop la shim yurngading barhem la kenta nikirmiang sentur bat lapen bana ba melalong ubakot bagi pop jong me laweng no nagajingi I kristan ka jong I utur ngading barhem nagaduan usaham syapang kasnam jong Jisu kabansawan uyat ho lupa ulong ka serngiw jong kasnam ka jong Jisu kabapen khot yang I nagipop ki jong I kaktin ka jong Blei ka sti benengkong Jacob kalenong ka benengkong ka khot ka bakandai iwei Yones iwei kandai larangi plai ki pop jong I ulong ubayay ne barbahok ban maap noy kita ki pop jong I bat ban pen khot yang I na kabamhok baro kalenong kabaar kadukot kabaar ban mauhiru ulong kakuna nagabenta ki pop jong I ban omtang nagabenta jong I hi hinrei nagabenta ki jong kapertay baro ru hato don manu ki bedon kam ka Jingiaseng kumu isaya ban yo ban kenta daur ngading barhem ban penkhot ya ka pop lada donna pring jong pi ki basong thu eladi kumta wan syakajat jogading na jong Jisu Kris pidon kamban mat ya gajing penkhot kabada kasnam ka jong Jisu apa pi wan da gajing sngorit wan da gajing song thu eladi bangadon kam ya gajing penkhot Kari Bible arjan riu kalawan kum kejing penkhot ya ka Balang Presbyterian jongi kum kejing penkhot ya kiwei pat na kiwei ki balang ru ki bakloi ban pediang ya kejing teri pela ka jong mensim bakhot Kari Bible kawan kum kejing penkhot kejing thau thamai ya ka imlang salang barok kawei
Bala don na pedeng jong pia kani kapor ki ba sngau thu yala de ba pi don kam ya ga jing pen khot wan sha ka jat joga ding pna ka don ka snam jong jisu ka bala ban saj pari ki pop ki jong pi baro ban hadien balamat ya ga jing saj ban ka jing pen khot jong ki pop Isayaw layo sngau ya ka jingkhot ka jaw blay o hadien ka Ribaibal hadien ka jing penki man sim umat ka jingkhot badu blay ong ngan pha yano badu ay ban lait na kabenta jangi ublay lai haway ulakren ban ong ngan pha yano badu ay ban lait na kabenta jangi simpen bor yo Isaya nreu kwa banadu donut hi mon sngewbha un pediang ka jingkhot baru Isaya jubab yo blay ngahang ni to pha yanga nagatagadaw ngi juong baga jingsyam jong Isaya kalong ka nuksa ka nong muna jong ka Ribaibal basisya kalong kumbasyam u Isaya ka jing penkendu ka jing kala ka bamut ka jing penkhot negi pop ka jing khot ka jong blay bat ka jing syakriya o ka jing penkendu ka jing kala ka bamut kajing pen khot yegi pop baro kajing khot ka jaw blay bat kajing syakri o Isaya ula mat halado nut ya kata kajing shaman sim bat mentau don ka khubor ban ra sha kani ka perthai item nem ngangai lingba kani ka jingiaseng ha kani ka sngi u blei khot yano ba phinlet ha kajing syakri o kani kam dei tangka khubor bakren kani ka jingkhot ka jaw blay yangi bangin syakri o phila ban kali para bangeit ba e kumno ngan syakri o blay o u Isaya lanong ban riu te dei tang nam ta jong pi pastor nam ta gitu kita men besan nam ta kita girang ba balang leksi nam ta ginong yalam jingiaseng thai jingiaseng samla henrei nang menta jong apat u bo shong ba ya ka ben ying mani kai ka jingkhot yanga ba ngan let ko mu Isaya o kidan buon tegi benta joga jing syakri ba phila ban ai ban wan testa ki jingiaseng Sngi U Trai ki jingiaseng mit po ya kidan kiriu rangba kiriu temen ki ba wan testa barok ki jingiaseng mit po ya katno ki long jing ai men semingi ki nong yalam bat katno ko long jing sngan joga jing syakri ban be shi ki jingiaseng ying kumbala pen bena mentang iladon lai teligi dong shaneng sharum hapadeng ngidon kam ki ban ya let ban ya pen sngan habawan jingiaseng ying hayeng jong pi habaduna breu pi sngau kumno perkhat e kata duna ya ka ba pi khmi lenti sngau kumno ladang ngim let manu ban let bat pi tip dem ka jing let jingiaseng ying ka de ka jing syakri ka bangi ayo blay ka de ka jing syakri para banget ba e jangi kajing wan chiki Bible study kajing wan chiki wei pegi jingiaseng joga balang kataru kadi kajing khot kataru kadi kajing syakri kajing pediang banlong nohi kai school penpau kajing pediang banlong nongkit kam ban khot committee haga jingiaseng gentai haga jingiaseng samla haga jingiaseng kena kitaru kilong kajing syakri ndai tang mangi basong sa platform ba syakri u blay mapiru hakiru kom ba per ma piru ha YouTube ba yo i phila te ban syakri u blay Tilaban syakri daga jing duai naga benta ka balang. Ka jing duai naga benta ki kam jong ka balang. Ka jing duai nam tagi para banget ki bapang ka basitom. Ki jing ruai ro yo blay kum bagini ki laingut ki para banget ki la ruai ka to ka jing ruai ka bala penremen simingi ngim da don rukom ban thapti hang ne. Dala dep ka jing ruai lakut kum to jar hap ong chairman ku blay sibon menta ka singi kita kala dai ke jing pen ki men sim yang i baro leng baga jing ruai katur ka de jing syakri ka ba koridor ka jing duai naga benta ka leng kha misha na kha umrin ha paham jara etang share kataru ka de jing syakri piju duai ne em ka jing duai naga benta ki missionary teacher ki jangi bat nam ta ki head teacher jangi ki bedi ki khot janga balang ka jangi ki ba pet ki ba khmi e ka kam sathe ka jing ai shaka commission janga balang bat syaga fan baduk ka ba pinsio sngau ke jing pen banasyan bat kum ka balangi khot igi samla bagi literary missionary teacher samla pi abe ke ngana keren agar pulai trek sapanga short term missionary service ngim ong ai borosi jing em kat ba pidang up kam te once tre shisnem arsnem lare pidi ban mi kam lei ngim penrem ngikemen babila ai ka por ka jongpi ban syakri u blay
ki missionary jongi baro ki dei ki banas kiwei pagi balang ki bangi kersan ho ni so buram ki head teacher te ki dei na po ka balang ka jongi ngalayo ay ni ka khubor nau Isaya la nang ban rio habang ngalit ya kren yaiwei ni ki head teacher jongi ngalit ang taban ya slok nau Isaya ngasngaw ka jingkendo banga de ban kren ka khubor ha ka ni ka sngi kabalong ka jingbot din ya ka jingkren jonga arpulai 3 February syapang kajihikai syapang ka mission lahikai syapang ka mission don kam ka jingpen ki men sim changu men sim ba khot don kam ru ka jingkhot bangin ya kit ngine ba eka kam ka jong u ngan poi sya ka bakut menta da ka bayatu syapang ka Flory Evans ka way na ki nongyo Ribaibal hang tahri Wales lakai ka Flory Evans ka snem ka praspa prabusaw ha ka snong niuki kabadai ka katling ha kadigan siya hari Wales ka kerteng pura jong ka kadai Florence Annie Evans Andre barok ki khot ka Flory Evans te kaya da ka kerteng hagi jing tho baro kale Jingiaseng ha ka Tabernacle Calvinistic Methodist Chapel but kale yo jingkendu ha ka khat sau 3 February khat kendai spa sau lingba ka jingalap jong pastor U Reverend Joseph Jenkins kadang arposnem hagata kapor kanika Flory Evans kayo jing kendo ka IT alade but hagata ka janmit unu Joseph Jenkins u pastor u khot gi samla bakin I testimony ka jing plashem and sim kiwei kila yeng kila ai ka jing plashem and sim yeng kanika Flory Evans but ka ong and persyang ong daktin Welsh ko ba ong maka Yerwefin kari Yesu Christ amhol galon nga try kam da bet hi tabang ala persangkat bala kamut nga iet yo Jesus Christ da ka donot baro tangsilan ka kren nga iet yo Jesus Christ da ka donot baro kadon ka jingki ka bajur ha kata ka Jingiaseng baro kisnang ban duai jam ban perta U Trai ban pan map na U Blei but kani kalong ka jing sedang juga Ribaibal kat kendai spa saw how Wales ka jing pla jong ka Flory Evans kani ka kena arposnem unu Joseph Jenkins unu iya kata u yalap ya kani ka Flory Evans kaleng kari Wales but ka I testimony ka ruai but ka duai but they link back jing Shakri jong ka Flory Evans bautaw Evan Roberts unong yalap Ribaibal bakraw ulama de Ribaibal hakata ka snong blainenerk haka arp kendai 3 September kat kendai spa saw habay ekran ka Ribaibal a Wales ka buram barok college show Evan Roberts oh nong yalap bakraw henry nangno la tabe egading nangno la wani peliading jong ka Ribaibal day lingba kajing Shakri jong kanika Flory Evans Evan Roberts udah tangun nong ti daw yang udang letang primary school henry ulang unong yalap bakraw bagkumadon iway ni kirang ba balang jeng ibaong ba kajing long mensim kam syong te gi degree kam syong kajing start pertay kajing iya jo Blei kajing Shakri u kam te kajing start kajing la jo brio kalong tang ka donot ka bala IT lut yala de ban Shakri u unu Evan Roberts uya yalap keleng kari Wales ula poi bun ki jaka jagari bilat ro pai bawa kraw kiwan ban snap you Evan Roberts sabo yalap ka Flory Evans ro kaya ringkat baru Evan Roberts baru Joseph Jenkins but kiwei kinong yalap Ribaibal ka kren hakikat to kani ki jaka karuai ki jing ruai yaro kaduai baraba duai ka Flory Evans ong lapan ki ka yeng mani ka jaumat yegi mensim ki bala jot la rem kaya sa ta ka bor ka jau mensim but shibun ki yo ka jingkendo ka jingkala kalau ka way ni kinong naginong duai ki bakraw ha Ribaibal ha Wales kat kendai spa saw kat kendai spa san kadigani Ribaibal na Wales kabalawan pur syari khasi jentia kat kendai spa san kat kendai spa nyew nganum kren ga nementang ala kren kiwe por pitem dem ga ka Flory Evans kumbalang Isaya kalayo Ribaibal kalayo ga jingkhot bat kalawan banlong missionary ha ka Welsh mission ha Silhet kabadon menta Bangladesh ha ka snem kat kendai spa pra
So benut balik kam simuan sinir siri kasih jongi ingin pulih sepang jongka. Kani ke Flory Evans kawan hasil head ngalapoi. Hagi tu kijaka baga terima ka ngilaya poi. Habailik program hagi Balang Presbyterian ha Bangladesh ha Molvi Bazar hasil head nok siar double cera punji kita di kisnong jongki kita di kerteng jogi kisnong hang the. Kawan menteri kum kan nurse missionary nurse hasil head kat kendai spa pra. Tenrai namar ka jing shitom bat kiwei ke jing kahaban li paino sa Wales sa Newquay hagas nam kat kendai spa kat wei. Habang puling sobat ong ko Flory Evans beli pinwan sa long te ka sun beneng ka bapalai pinwan hangi ngila pediang epi daga jing kemen pila light ni gitu jing pang baro tenringin ong kumno kani ka Flory Evans kali paino sa Wales kat kendai spa kat wei ukpa jong kau du kapten jong jahat ulayap aga thamaba banengkong hagas nem kat kendai spa kat pra ka Flory Evans ka sumare ka kemi hado ka jingiap juga kemi ka snem kat kendai spa arp kendai ka Flory Evans kam shim ya tho shong kurim enrei kalaya shakri U Blei bat kalala ban kta ya shibon got kibriu ling baga jingim ka balui ka ba khot bat ka ba daga jing duai ka Flory Evans kaya ba Cardiff hagas nem kat kendai spa rupunyo hagarta prapu arsnem kan nungut nangi kibakwa ban mat ya ka Jingiaseng Sngi Ribaibal kumbala mat u isaya kan nungut nangi kibakwa ban longkum ka Flory Evans ban mat ya ka Jingiaseng Sngi bat ban yalap kiwei kan nungut kibakwa ban longkum Evan Roberts lada dona pedeng jugita nga khot epi bapin IT ala di nga kwa ban duai na kabenta jongpi bat U Blei hi unyalam epi bapin mat ya ka Jingiaseng Sngi bat bapin shakri u laha kanu benta ka U Blei bo epi U Blei Un kyrkhu ikani ka khubor na ka benta ka buram ka jong Blei amen tongin ya duai hagani ka por nga kwa ban duai nam ta jong pi bat nga kwa ban ailat epi bapin penidak jong ka jing IT ka jong pi bat ban penidak jong ka jing trang ka jong pi ban mat e ka Ribaibal lani ban wan sya kajat jong ka ding pna jong trai Jisu bat ban mat e ka bor ka jong o ngim juda don altar call bun sen e ka Jingiaseng jong ka balang dre hakani ka por la don mano so ba pan idak ra la ka jong ka ktibat ngan duai nam ta jong pi hato don U Blei Un kyrkhu pi ha U Blei Un kyrkhu U Blei Un kyrkhu pleng ki bon ta U Blei Un kyrkhu pi ha U Blei Un kyrkhu pi kilong kme kilong kpa ki perlok samla U Blei Un kyrkhu ngine duai atrai U Blei bok pa jangi bah beneng yangu e me ko trai bangilio sngau ya ka Ribaibal ka ba u isaya la yo ma ba de jingkhot ka jang u ban shakri me ko mu prophet ngida duai ko trai bangiru ngin yo mat kum kata bangira lagi jang kiti ki jangi bangin shakri me ko trai la ka no ko benta ka ba me khot ingi banginum mantat nginum do bor nginum do mensim nginum do jingkermen reka bor ka jemekan yai kersoi hapo hangi bat ngin la ban the lut shispa naga benta ka buram ka jongme pelong yangi kum ka Flory Evans ko try kan rat pelong yangi kum Evan Roberts ban yalap ka kerteng jongme yanga pelong kum Joseph Jenkins pastor jong ka Balang Newquay ko try ban yalam mi men sim ki ba koridor sa ka jinga de ka ba jan bat me ko try Jisu ban long ki shakri ki jongme ida duai ida kerpat ba memen penkentang ingi ko try ha ka jing shakri ba ka jing sakhi ka jangi ya ka kerteng ka bakhoi ka jangme bala ka no ka jing khot ngin juba la ka no ka jing shakri ngin IT ala de kyrkhu ko try yangi kyrkhu ko try ki yangi sem ka jangi bat kyrkhu ka balangi barok ko wei ngiango ba me sngo ki jing duai jangi bat ba me juba bro namaringi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ha ka kerteng ka jang utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ amen. Ngiai ngu U Blei ngiai ngu U Blei bala don rengkat bat ngi ka ni ka Jingiaseng U Blei Un kyrkhu ya pi ki para bangeit bait ki bala ra lagi jong ki kti ki bala priang ka jing duai ba di kiwei ru banginang shakri U Blei daga jingshit rem ka men sim to U Blei Un isnei ban the Ribaibal ha ka ni ka balang ka jangi
Ini penwai no ega Jingiaseng, but ngaklet banongi penpau ke Jingsongo inong ilam Jingruai, Mr. S. Matlang organist, Mrs. Aibiang Meka Karsano, kini ki perlok samla ki ba kami ia kani ka recording ban penbi ka YouTube channel jong ka Balang, but kiwei ki ba penbiang nagabenta kani ka Jingiaseng U Blei Un kyrkhu pi baro. Ini ruai ke Jingruai sanspan rupun rio. Hading Jingruai ngakerpat ye teman besan jongi, teman besan I Karsano in bu jingduai lingkot but in sepelat yengi daga jingkyrkhu penwai. Jisu khot menta yanga bat dia pi ka gospel ngin penbena ngin yai ko ngo U Trai U Blei jongi yang in tur syagatma ka jingruai ka basan spa rupun rio. Jesu khot menta yang abad yapi ka gospel in benar en yai kono ya U Trai U Blei jongi yang into syagatma en benar gospel sharper tay barok away that and kilum but kitemru in pen crown jingioh U Blei hey kilong ba it yang in ya lei pen ya la pun bor baba ai ka bor U Trai badai ka bor jingeng in your job shisha let pen jing shai jong ka gospel sharper tay barok away tad anda kilum bat kitemru kin pen crouching in U Blei Jesu on and rain kat lam bat pi kong khot jong en simbakoi on yalam on daya pi hajing trai man gasi lei pen jing shai jong ka gospel sharper tay barok away tad anda kilum bat kitemru kin pen crouching in U Blei Aino ya kini ke Jingiaseng ke jong ye me U Blei nyango ye me na kabanta kini ke sngi ke bakrau ke bamelasha ye ngi bangin sakri ye me kumni nyango ye me ko kenrat namar ko khubor ke ba im ke bakrau ke badon bor ke ba me malakren ling bau sakri jong me pastor ye gi jingja ke belaja yau isaya u saya hagapor ke ba men barim Yagi jingjari Bible hakini kari kajongi hari wheels but ha Bangladesh lingba ka jing sakri jongki sakri ke bakodor ke jome ni sngo a tribe I je ka jing panki men siem lingba ko khubor ka bai pastori la ni sngo ye ka jing panki men siem lingba ke jing ruai ka bakini ki parolok ki larwai kan ran ke ruai khmat jome ai bagani ka jing panki men siem kan ne ha ki do lot ki jongi
kan ne hekim sim jongi om bakin sujano ndangi mi nang ni yang mani Henry kan yai im ha ke jing im jongi kan ran bangin long kita kiba kloi ban jubab kumbau isayau la jubab ban trei ban sakri nda ka banta ka kam ke jong me kat ba medang ban sa inge sla kan ni kendo kyrkhu atrai wei pai wei ke ba don ha ke ni jingiaseng ke ba petling ba ke YouTube channel jong ka balang pendap yang ini dekat bor ke jong men siam ba khoj jame penthmai ke jing im jongi penthmai ke jing long men siam jongi kat bangi dang ya saprang nak we ke sngi se we pan ban sakri khambha ye ke leng ba im ke jome pelaj ingin nang ni ringkat bat ki jing kyrkhu ke ba kan sai ke jome kyrkhu ker pangru ya lau sakri jome kan ran to nang pendap dekat bor men siam jome pai nang la ban ai ka khubor ke jong me ki por baro ke banang wan haga bawai no to pelaj ingin nang ni de ki jing kyrkhu ke jing ai eu jisu Kristus U Trai ke jing ba U Blei Un pa ke jing slok ke jong men siam ba khoi bakini ki jing kyrkhu ke ba im jong U Blei balong lai ha wei ken de song dap kar hai ha ke jing im jong i wei pai wei ken de long lem ru bat kita baro ke ba sakri ke ba mani kiba pendan buram ya U Blei Un ba im hakeleng setelah kapertai mentabat sedo kiba bom jingkhot ru amen.